Kublai pibaro, ngidei kesur jong upat ba. Hakani ke episode, nginya crunch pang ke company Monsanto. Ke Monsanto kadai ke agrochemical company. Ke basna yaki chemical baper. Kani ke company ke sna yaki genetically modified seeds. Lani kita ke sembai jingtung ki balaban penmi yaki jingtung jembam baper. But kini ki jingtung ki bami ni ki genetically modified seeds kilong ki bamaba. Pinda Peit ya ka history jong kani ka company. Pinya iba kani ka company kalong ka company ka baca ba. Kani ka company ka penbam yingi da ki bam ki bala. Ban wanra ya ka jingpang cancer but ki wede ki jingpang ki bama. But kani ka juk ka company ka badon bentalang. Ha ka jingpen hap bom ha ka senong Hiroshima but Nagasaki jong kari Japan. Ya kani ka company Monsanto last dang host nem karkandai spa iway. Dau John Francis Queeny. Kajingbam ka baningkong ka bagisna kadai kata ka artificial sugar lani kata ka artificial shini ka bakerteng ka saturain. But ya kani ka saturain lapandon kambha da ka company Coca-Cola. But ki wede ki company ki basna ki jingdi umso. But labun sin ba nadu ki por menchua ki la persang ban ya kani ka artificial shini. Namar bakilap bakani ka jat shini ka laban wanra ya ka jingpang cancer but ki wede hakamet juni ubriu. Kajing Shaban ka baningkong jong kani ka company kalong. House nem karkandai spakat way. But laban labru ya kajing to jong kani hakwi ka kot kubor jong kari Amerika ka bakrteng ka Los Angeles Times. Sa kaway kajing Shaban jong kani ka company kadai hakapor bakari Canada ka test si kini kajing bam. Da ka ba ay bam yiki kanay da kijing bam ki badon ya kani ka saturain lani ya kata ka artificial sugar. But lalab bakini ki kanay ki sedang bermi tumor hadin ka tukani benay dalada bam yakini ki jingbam ki badon da kata ka artificial sugar. Badla bandru yakini ka company hakasnem karkandai spa nyupunyo but karkandai spa prapui. But kilong baka saturain kadika human carcinogen. Kabamud bakidon ni kata ka chemical ki bantao yaka jingpang cancer hakamet juniu brio. Henry wadla kata dalatip ikini ki ke ibaro yaka jingma jongkani ka company badika jingma jongki tiar basnamaki ka FSSAI jongkari jongi kamdan jingwit yakata but ka shabet ya ka company Monsanto bakan supply ya ki jimbam ki jongki hakari jongi. House nem karkandai spa arpo udayu news nem hakaba ka company Monsanto kalashna ya ki PCB ki chemical polychlorinated biphenyls. Ya ki PCB ki shipenon kam nakabenta ka waterproof coating. But how news nem hakapor ba ka Monsanto company kalash tang bansna kini ki PCB. Kaong ba kini ki PCB kini ki Wonder Industrial Chemicals. But hadian habod salap ba kini ka chemical kadi kata ka chemical kabadon ikita ki carcinogens. But day na kani ka daw babon ki brio ki don ya ka immune system disorder hakamet ka jungki. But kani ka company Monsanto ka penmi ya kini ki PCB haka factory ka jungki kabadon hakasnong East Louis, Illinois, jongkari Amerika. But day hakani ka juga jaka babon bahagi kelung ki bampat khas kani ka pertei ki badang don haki kepo jong laki kami ki klat no nakadaw jong ka jingdon jong kani ka factory hakani ka jaka. But la raru yakani ka jingja shaka kod. But hakapor baka company Monsanto kawanra ikikot kisla shaka kod hangtula lam bagani ka company kasna yikita ki chemical ki baper bala lapru bakini ki PCB ki long ki bamaba ki balaban wanra yiki jingpang lai pujat hakamet jungi ki brio. Wadla kata ka kod ko ong bakam la malay namar baka don kam yikita ki evidence ki baklan ban yakani ka company. House nem karkandai spa saupo uday news nem hakabaka company Monsanto kelas dang malay research yau uranium. Yakani ka research ng ka Monsanto company lapan don kam haka Manhattam Project hakabakila shnai ki nuclear bomb ki baper. But day hakani ka research bikila shnai yu atomic bomb bapanhap haka shnong Nagasaki but Hiroshima jongkari Japan. House nem karkandai spa anrupo ka Monsanto company kala shnai yu chemical Agent Orange. But kadigani ka chemical hakabakari Amerika kalapan don kam Persya yakari Vietnam hakatma Vietnam. But nagadaw jongkani ka chemical hadu kani ka sngi menta bon baki kelung kena kibayap nagadaw jongka. Usnem karkandai spa nyopo udayu news nem baka company JD Searle kabalong ka partner jong ka company Monsanto kishna yakawipat ka artificial sugar kabakarteng ka aspartame. But kani ka ka company kaong ba ki artificial sugar jongki kilong ki babaha nakamanta jongi ki brio. But haba ka Food and Drug Administration jong kari Amerika kali research kalap bagani ka aspartame
kadai ka carcinogen. Kabadon ni kita ki chemical ki balaban warra ka jingpang cancer but ki wede ki jingpang hakamet jing yubriu. But ka FDA kalayalam ni ka cell company shaka code. But banlad ni ki kay baro ka cell company kalapan rung yo Donald Rumsfeld ubadai Secretary of Defense jung kari Amerika kuma CEO jung ka company. But uniu Donald Rumsfeld upanon kam da ka board jung bansange yaka jing toket. But uweng kam no yo director jung FDA. But upalong director no da ubriu jung ubakerteng Water Hayes. But tang hadian katugan ni por uniu director but mai jung FDA Dr. Hayes ulaong ba ka aspartame kamdon jingma yang ikibriu. But ngilaban bam yaka artificial sugar. Hado menta ki bun bagi scientist ki bla ai warning lani ki bla ai kata kajing maham yang ikibriu mangimday ban bam yakini ki jing bam ki bla snar gani ka company ngimday ru bandi yakini ki jing di pen pangat ki badon yakini ki artificial sugar. But kani ka company Monsanto menta kale kumno kani ka company Monsanto ka submit da ki research ki batok lani ka ID ta ki research ki batok shaka National Cancer Institute ban pinchisha bakini ki artificial sugar ki mora yiki jingpang cancer hangi ki briu. Usnem kat kandai spark nepsan. Day ho ni usnem baka Monsanto kalastang machna yiki GM foods lani yiki taki genetically modified foods. Pilaban pet yaka video kabashwai kani kabangi pelaj shapang ki GM foods. Kini ki GM foods kimlong ki bama tangi ki briu henrei kilong ki bama nakabentaki ngapru ni batay pi kani namar pidi bantip. Bagi di kingap ki bonra ki pollination haki jur ki chep ki jungi. Kadang bun kingap katadang bun ki jur ki chep. Henry menta daga jingdon jengkini ki GMO foods lani kita ki jur ki chep ki balatung da ki chemical basna kani ka company Monsanto. Lala babun ba kingap ki apno. Haka por bagi pollinate yakini ki jur artificial. But ka Monsanto kalat hit ikawi ka company ka bakerteng ka biologics. Kani ka company ka bale research yakingap. But kani ka company kadang ka Genetically ban protect ban preserve lani ban risumar yiking up namar king up kilong ki badon kamba haka food chain jungi ki briu. Timenta daga jing thiet no jung ka company Monsanto yakani ka company ka bari yiking up tikadon ki ka bama pa shalindat. Wadla da ka perthai ka latip yaka jing ma jung ka company Monsanto baka penbam yingi ki briu da ka bi Henry ngimla ban le bun ki government paper jung ka perthai ki snap jakbet namar balay namar bik shapan bam da ka pisa but kadon ki shalindat ka ba mangiban mapi ngim laban snuto tekendut no mapi ko ba Peit wad bnya wad ka jing shisha Lano Ngin